Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka sur kinong west kabaledon lang de kinhon seng ba pher jong ka thain nong ston ha ka khat nyo trik ubna nailar arjar arbuai kila shem ye ka rai ban penlong de ka peace rally ha ka khat khandai trik ubna nailar hapo nong ston ka jing thmu jong ka sur kinong west ban penlong ye ka tai ka peace rally kalong kum ka dak ban penrem ye ka jing sha siat yap jong uba cherry starfield thank you ha ki pulet ka balaja ha ka khat lai trik ubna nailar arjar arbuai kinong aktin jong kate kinhon kilap tharu ye kinong wan ye shimbenta hakate rally bakim dei ban ra ye kilama jong kano ka seng hanrei ki dei ban ra bai tang de kilama yong bat kumjo haki plakat bakim dei ban penpau ye ka kerteng jong kano ka seng